Aide adds action kaya rapat ka Trei kadai kawai nagi Shlem Hikai Trei kam dalagi jong kikti ki samlawat kam gani kejuk ke baklem don kam siu shipisa kadon ha Umsning ar ki kompleks Umsning patarim. Kilai tali ki jing Hikai ban sengkam ha katai ke Shlem ki kentup ika kam su jan ni tailoring shnalat ni wiring bat ban bu dukan pen bhabriu ni beautician shop. Kat kum ka jing batai bat jing pentip na uba hilarious Shillong network development manager ketika Shlem ulai thuo baka Shlem hadu kini kisngi kala Hikai bat sei bon ngot kisamla ha kilai tali kisap hadu mentaru kini ka Shlem kadang Trei shit ram ban sei shu ikisamla na themri boy ki badang penyeso thamai ban wan shakatai ka jing Shah Hikai ka baklem don kam siu bailot AA Kublai pi barok ke kerteng ke jona kadai hilarious Shillah bat ngadai kumu network development manager jongka Aide Action International Organization. Kebadan ya ke wene ke office Trei Umsning arki kompleks haneng jongka Meghalaya Rural Bank. Mentangi Trei ya ke project enterprise promotion for sustainable development daka jingkershan jongka Child Network bat ke BMZ German Corporation. Lembaga ni ke project ni ai ke free vocational training namta ki samla ki bala in school shitengkor ki bawan nak longeng ke bak hamduna ka yo kakot but ki bala dap kat pras nem sheneng ki kane ka training ka de free of course but ki trade ki kentup ya ka beauty and wellness electrical and house wiring but fashion designing and tailoring. The duration jong kane ka training ka de live banai classroom theories but practical but she banai de kidon ka OGT lane ka on job training ya ka baki la banyo experience ya ka kam haki dukan ki baper haki training ki baki la yo under ladep ya ka training ya kini ki training ngidon ro ya ka training ka bede bet ka EDP entrepreneurship development program ya baki samla ki la ban wan shakmat ban shim ya kini ka training nang baki la ban seng ya la jong ki kam but lemba kane ka project ro ni kershan ro ya ki samla bakin seng ya la jong ki kam na kalian ka office ro ngidon I support ibade kinja jong ka revolving fund baki la ban avail ban seng ya la jong ki kam Andai ban drilling do syong sa ha umran dairi te ngawan kadi jaka ban wan training kum ka beautician te ngalayo jemto shibun akan limba kan ngamdan ka kam ka jam Trei nomor ngam yo lat ban puliru te limba kan ka skim badan hang ni jaka ngayo ngatip te ngawan ban tep hang ni te din banget training hang lai benai te ngalayo ka lat ban pli dukan na jong te limba itu dukan banget pli po umran dairi ngalayo kan ban yo gijin to nam takikun jindon kam kunjongan ke baman kesni